Kublai pi baro mangai ini ke dari siau im ngap yang supai pi skene ke wei pat ketup jong kene ke program ke Shillong bas. Mynta kesengi ngidon ha kene ke Shillong ha kene ke dong bangin yo ban let ban snap ban pet ya kene ke khana ke beso tana jong wei u khana samla. Uba don ha u ka sap ka phong uba pendon kam hok ye kisap ki phong ki jong u ba be ka thong but yo jeng job haman kini ki thong ki jong u ke jeng im ke jong u hot ulong doktor ulong unong jengi ulong model ulong u nong ile kai basketball but kum ta ter bonangi ni be tek tang ko ka thong but teng ni jenjar hiru wat pen yo ke jeng job joko we ka thong re ka ba kampla ka long ba unni u khna samla ube bun ba ki thong but u yo ka jing job haman kini ki thong ki ba ube kalong ka khana ka ban so tana thu ka ta ali ban nga banit pet banit snap ya ka khana jong nu samla ka motor sports ni ka sports nya thup ka dawa ya ka jing shlur ka jing pelet jing mut Baka jengyay ne, but they lingba kani, baula ban kam pitbit shu iladi, hakikam kibenta prepare jong ka jeng in ka jong u. Kung way ni kinong seng ya ka kinhun, cafe raisers of Shillong, uwi kay pat pensyay, kung no, banlong kinong nya thup kibedon ka jeng kit clear. Dimana hang ni ngidon bat ini doktor bat nganget ba ngibaro ngikwa pentip ban ngap kum kanu ka jumpeton kam ka jong i ka por ha kanu ko kom ka jingya lenti ka jong i ha ka jingim ka jong i bat ki brio paro nganget ki papai kini ka program ta ka singi ki kwa pentip u e u ni Hi ngadi Dr. Kham and ngadi doktor ngatrik mu doktor and ngadi professional model ngashit jingi ka national level ngashil kai national basketball player ru nang tade nga lawan represent ya ka Mynta motorsports community pashi race bike and ngade u ngala juyo best fashion influencer na ka Hello Meghalaya and ngala job ka Mr. Medic jong Northeast and nga job ka fastest man of Northeast ngon ba second jong race and ngade musician and at the same time ngasih stunat ikni ki kalirim mat ki bike rim ka jingim ka bakum no pi mat lani pi de utau khna uba shimi kita ki jing ki challenges kita ki mo ki jing tenjo ka jingim ka jong pi ti ki bon ki jing ki bawan mde ki basuk ningkong ha ka por ba pidang khna mo doktor ini keren por bang khna deh ti por bang khna te mun ningkong ai sungu plat yu blai borom yu blai ti kawai di blai ti lingbanu blai pat idan ime bishit support ime ro ti ngapo ye lek kai basketball ti basketball ketika game ko mga just tanat kena nadu na school tangba day na kata ka sports ru mut ka jing pule pang am juklan tang shit tanat ban pule ru ti mut ka kot ru ngayat lang bet ti haju ka porpat ngaplat porpat bani lek kai basketball ti hadu ka tem ru nadu mut syarang kena ngalatem ti mut ka kai ka ba kalong ka jing pat mensya ka dai ba ngam juyo por bat ban yelek kai bat kiwe ki kena ne ngadon be haying ngadala mi lek kai ngai lek kai tik tang basketball ne tik ngalai lek be kata kat mengaku aman lek timut ngala abati bahai ka por ngatesta be ka por na do mensya dang kena ti kalong ka bae ha kalong ka bae ha long ka childhood pat mdei boong ba ka jing long kena pat kabun ka por banga tre la long na ko banga tre kam ti syong bang shit stunat pat ini ki kam temun kawan suk pat kan ti doktor minta pada kini pai mosha kani ka benta jong kani ka kam ka bapitre kung medical practitioner mo kung doktor bapit iki ba ki bestom ti kanu ka iki ba penong pi banjit ya kani ka kam ya kani ka lenti kabading kong ti email ilaju ide doktor ti ngalai i kumno ba i inok senyang ban ajing erap ti yaki brio hi
tengah ngi ba kadi kawi ka balong kadi ka kam ka ba songkhya ba kade ti nadu bangi kata ngi lenti bi lam lenti me te mot ngar ngala yo bot langi me kin ti kinu ki jing ka por ba puli ka we ni ki jing hoi pon ba ki jing kani ka sunsnem de kade sunsnem ka jing puli ka jong pi hagitu ki sunsnem ki ba puli ka nu ka ta ka jing ka ba pipim la shuban klet kum khuna puli ha ka medical institute ka medical kadi ka ba ba ka yu ma ka feel kadi ka ba kham janjar nomor pa pi ka hab long regular ba ta rom khre kon mut ka hab byang met ka rom khre kon mut shisni mut bolong discipline ha ten pareng ti nriu na prakan ta te hab shong met man gisngi ti komno ngapat ngapenya ya kata ka por temut kadi ka kawe ka jing ka ba ba nomor ba ka shit day ha monday to friday mut ngada shong kui man khre kon bet kata kan riu kan ta prakan ta ngam judu man gisngi temut kata ngada dei banga ko ale tam na kata pat mut ngamju thap tam ka kam na kata ka prakan ta mut nganda bu prakan ta man khre kon mut khre kon prakan ta thik nang tu nganda ko ale tam pat pele jing mut klam ki ka shong ka jing kata di borok tang jing pen million de phila ban pen million de phila ban penwan ni ka khli ban penwan ni ka jabing jong phi ka di jabing briu ka di ka bala bet ban le kat mo phi kwa ka shong ha phi hi de phi jit ba phi kwa sha ban le om ta phila bet ka no ka nur kam dan ka ta ka jing ka ni ka te to what like ong gi bri ka long kum ni ka long ta tam ba ha ka bakut hi ka sngi ka di tang ha phi hala di ka di hangi hi shimet mo ka sports ru ka de ka we ka ba don beta ba ka jing ka jong phi ngi tip baro ngi tip namar kani kala let dot ki kot kubor haki media mo ba pi de we na kita ki state subama but pi de ru state basketball player ba mi khmat ya ka jela ka jongi kat nu ka long ka ba so pho mat moi ka jela ka jongi ba but kam tam yingi kum ka ken hon ban don ban yesham but pi kini kisi ti hakanu ko kom pi rung shakini ki long skini ki sports kum nu pi bentai ka por na lor pa pla dei lupa briu bla don la ka kam ka jam na mar bon pa ginu i chisin bala rung ha ka kam ka jam kala jenjar ngi ban bentai ka por ke tu ki passion ki tu ki jing thang ki hobbies ki jongi tek tek la do no la klet no ru mo hendai pi pim i no kita pi ai beteng ki kani baro kawan do por badang dang khna ti kum no pa i ka jingi ru bade ling bai pa ti pa ipen push ini bengin jingi push ka sports te ko me ka basketball pan na he na san ka all saints ka de ka school ka basit dan ki player ki batbet ha to por man chwa te nang to ngayo nu sa pat ken nang to sedang man develop ka habit ki juang ba balong ka jing pen million bet sakut bet timut nadu kata ka por ngamju give up pat ken ngamju play no ka por te shukhen man ta hadu dala men step ngala le jingi na tu ngala le school sin why school ru ngala le kai school ru dala why school ru ngala le kai sa shikenta nang tu sedang li institution sa sedang record sa sedang gini kita ti hadu menta komno kayat bet kapor mut kayat bet komta kum mangadang penek ben badai ba kasyong tang rutin da kabyang rutin da kabyang gajing peniat jong pi man gasngi man kapor da pibo bet shken menta pibo arkan ta pen jingi men step ti arkan ta pen le kai men miet arkan ta pen khre kot arkan ta pen le da kowe ka kam ru mut kanyat bet tamba phiak pen biang bet kanum biang kum baju bo man kapor kanum biang gumta nomor hot phila ban ong nomor ngiu ngim de ki bergi bo biang bet ti kedon be jing duna tambalong ha kata ka jing duna ru pi persang pim dei ban give up mut lada pibo arkan ta min mut pendat be kata ka ba phila da benta arkan ta ya ka jingi ne arkan ta ka le kai pendat be kita ki por lada ka biang ka por ne da kam biang ka por pen biang be ita mut kanya hibet pat kasngi dekat bo pidang le kom ta pat ni kan sawan hi ha ka por pat bakan biang bet pat mut na ka suppose ni la long jing million ken ho ka jing pen million kade ha ka suppose ni shukhen menta news ni ki wan tang lais ngi bo pi du hang ni hang te mulu malaru tamba ha ka jing kut kawan haka mut haka bakut hi kawan haka ba pin job bet hi ban ba pila haka nagi suppose ngi de pila news ngi pi do lais ngi te mut ka kut haka jing job hi ne shukhen mentaru pila tang ars ngi na ka suppose ngi ru pidang kut jing job hi nomor ba kamdan hi ka jing du ti doktor ngatrai ki pat ba ki pet mo ki bri pet ya kan ni ka program ka jing ko batip kini ki
rinsan ki jengya kop mo kini ki kan line sports ha kata ka basketball bat ka jengi hakinu ki competition pelajak hakinu ki jengya kon pelajak ngatarai kan pai ye pi la debi tu i deledi Di swimming ala ju job ya ka breaststroke 200 meters baka 400 meters jong ka state menshua por yung perngadang jingi ba ti jong ka basketball ti long la bun ba ki competition mangla ju job mang ki tournament mangla ile kai ti ngaju ile kai ba ni ka club monarchs ti ngila ai job bun ba Shillong ti na north east ngala jong ka north east kani ka ngala represent ha ka state ngala de ile kai jong ka north east olympics ru na ka Meghalaya ti dadap nang ta ngala ju job ya ka kembang pi kan ka best fashion influencer ka tu jong hello Meghalaya kadai jong ki content creators jong ka Meghalaya ti bat ka race ru ngala ju job kadai ka tu jong ka second ngapai second jong ni ka fastest man of north east ka kintiap ngan kini ketidi pi ngatarai ki bapak kini ke program kini i kanan kini ka thuk mo kata ka baik hadian jengi bat kani kadai ka jong i Dr. Chermang hang ni bat ko play osgo ila batai dele de be i long uta u nong nya thuk mde tong nong nya thuk uba shu ngo tanat ban shunya kai kom tun re ude ru ubada i pan le ka bat i la yo ru shibun ba ki jing job ti mana kini ru pidang wan ban ya khun moi ka we ni ki competition ka badan shabar jong ka jilla ti hatu khindia itu yaki bepek te kani kadai jong ka Royal Enfield kani ka race kadai jong ka Royal Enfield ki khat ka GT Cup te ya kani phi ham yo ki don south league zone ka don north south east west zone te ningkong ki jet ini riders na borok kita south league zone te ka wei ka jongi kadai na ka east zone ka baja ha Guwahati te menta la license menta ngala yo represent te mun naka naki sunspan terus pangut ki bawon race ki shim top 7 top 7 or top 10 timut ngat nga shi one kanta ka 4th 5th timut nang tu ngiyo dayo nang tu pat ngiyo ki sa ka wei pan ngi poisha ka national level pat sa ka national level te ngi sa poisha Coimbatore Tamil Nadu kan tingin series TP hakani ka jing yel yakop ka jong pi kino ki medals lani kita ki takma ki ba pi playo ya kani ka jong Royal Enfield tengala yo top 20 ba ban race timut out of 100 races timut ka jing kun ka balada hit yang himo ban ya no kam sakawai pada ka benta gi tip ru na du mene ila ong bai dei ru I professional model but I bela job ru ya ki hakiran sang ki ba pher mo lai shin benta bai la job ru tu ye tho doktor kendiat ti nga mainly ngam da kham long ale ki pageants tama lang tangawai ka pageant marang ni atar ngala job to Mr. Medic North East jangan North East usnam ilu kata kini dang last year dang macam usnam arajar apusan arpun kata kadi hu arpun rewi mentau snam hi mentau kadi yam belabur pala ki job I doktor mla asu panyo hawat ngarung hayeng ju ni mentah kasi ngai I ki medal ai po chat ki medal ki tagi mo kita ki khusnam ki ba I ilayo ti what usnam be job ya kata ka Mr. Medic North East ru ila kum bakla no kadi hau mentau usnam araja akun rio nga thrai pun ba nangi bat manga kumju ni kwa ban tep saka ide ka ba pi nang ni sakmat pi dang angnut ba pin le ba pin mde ta ba pin be kata ka thong ri bat ban job ru ti menta ti kani ka ya ka bementa ka thong mga don shati ka de kani ka GT Cup ti kani ngadang ka ba di ba kani hiken ba ka jingya ada mana job kani kun ti menta la license ngai kun ti mut ngadang ski ti kani racing ru ka de ka wi ka sport ka ba phemla ban chuki ba hang ti hajrong ka sim ni kisnam ti mut kindiat mut ngaman changa la poi na ka sau pho sekalai pho sekar pho ti mut kan satang ski poi ka poi hang ti clear mo doktor ti doktor kindiat na kwa ban kli pi ban pensu thu ban shai lem amar ka don kani ka misconception mo ki ba ong te parang kita ka jing su thu bakla sepang kani ka kamnya thuk lani ka ta ka kamnya bike kani ka racing ba ka long ka bo jing ma kam long ka ta ka sports ka ba shngan ti pila ko mo pi ubala don benta bat kani ban pen shai lem Shaki kena ki ba iet ki akum kini chat sports ki kimi ki pa ki bam pen shlur la ki khun ba ban batai ki ba
kani kalong ka sports ka baki kila bani Mynta bat kam nom dan kanu ka babu jema king na Hot, te kumba pila ta. Ya kani ngala judan ngadon gani ka group bakot Cafe Races of Shillong. Te kani di ka group ka ba kala long ka group ka di ka bengi fight ya ki social cause. Mut kum ki ngi fight against drugs. oh Na ngi fight against ya kini ki baro kum kini ki Pyndonkam ki issue. Ka ki social cause baro kini ki social cause ngi try ban yarap ban penmi awareness kum ya ka mental health jong ka sun care man kanir ngidang Shibun. kani gidi ki kunhun jong ki nong nya baik Nong nya baik. tangki nong nya baik Tangki nong nya baik. baro Ha. hang ni la kan thop lang ki kan thei ru be Hang ni tangki sendra mat ka kata ka jingyo i jinga kata ka vision kalong ban reach out Bengin reach out, bengin la ban yo jingirap ban ai jingirap hadu ki charity ride rungile ki cleaning drive ngile. Ti kawai na kata ka bapi ong menne kadi ka road safety mengila juale. Ti kata nomor ba Mynta Meghalaya ngi babun ba ki accident jongki arsaka. Ti ngir ngi try ban le yaki program ngi try ban peni yaki kena Mynta ba bomde ban ya le hasurok. Kumbanga Myntaru penumi i kana ka baik hasurok. Ti bon ki por ba kani ngara bet tangha track long kani ga beri tik tang kani hari ka track ha kani kata ka ka track madan yele mu oh hendai ka bapinya pada ba banyak kala ada ka jong temut ki per ki rukam ki track ki long ki track spec bike but ki road bike skila per bak labak mut ki track spec bike kim dan shoot number plate kim dan shoot pemi number plate hang ni pemi headlight hang ni pemi shoot signal pemi Kilawan bak labak kila per komunium nar niru ni rare foot rest kini ki khot niru kila per tigibon ma kila per ki exhaust la per ki brake kila per kila don racing fairing temut kibon gijing per nomor ba kani kala long ready ya ka track ti kublish bun doktor ka natrai ki ni kamtam ki ba it mo ya ka banyak bike kat no kan long ka jimetoy ta ka bas ngap pi kini ki art lai minute jo ka di ka jimbetai ka jo pi ka long sha ka basai but la de don kum kita i doktor hang ni ba ka kinhun ka jong i ki kloi ba bani rap pi man pen sai lem ban pen i la den ti mo kum no ba pen le ki jet bike yu ba pen na e pin yo ha e ba pen le kini ki race ti kin dia jet pi ong ba ka ju don mo kita la pim nya ba kita ki jet bike kita ki lentis ki ka ju don ka jimen sa Hakani ka jingya lenti ka jong pi kum nong nya bai kin dia chukwa lor ni mo doktor kum so e kala ju plaju don e mata ka jingya tengko la ni kita ka crash hang no bo pi ya le ha ju don bet ha de man hakani ru kan don bet hi don bet man ka por long ka kata kalong mdei bo pi ong ba pitang shula let pila trim bet ade rukamnya ha track nang tu fi extract lesson ke long pi ha sanang kemut ka jing per jong ka surok bat ka track bak labak ka per Hasurok tipet nganong pi kabun pala kajing ma hasurok kumukhandau shani le udon kuso umi ubreu umi kali mi kala man mi ke don ga ba the imat ka engine oil ka balat na ka truck titang subak kala hantu tumut la let bet la accident bet tamakum ka track pan kadi ga jaka ka banum dan kita baro hadu khandor dan kila pen coach pa panyat tiki dadon ki an ru bapin kumno bapnya ha track ru Tiki hikai long kani ka rukamnya atrak ka per hadu ka taba ka hikai ya pi bapenya igini ki arsakaru ka bakam long safe ka ba ya piru bapin develop kata ka skill bapin nang kata ka skill bapin num urshu tang ba hakata ka jingya lenti pat de piyat hakata banyak atrak ru pin urhi urbet hi ka balong ka jing tambah ngila pong ki gear long hakatrak pat kala wan la ka jong nomor bang ngila pong segitu ki gear ka balong full suit na du clear ka bala don ka nar la biang lut timut kam de don jing ma than shu kan kum ba phinya bet dikini ki jan kini ki yu tem long ni kumta ikalong ka ike ba so yo jing toy sha doktor pi ho ngam na tip bhash pan kini ki rukom nya bai khen re ling ba ka jing kran ka jungi nga thrai ngala ban ai jingmut pasat jingmut le mosh ki wei ki ba ki bangat se kendo nang ni khamat ki baju ie banyak bai ti doktor ko por kala yan kin dia coba ngin pen kot kini ke program na tharai ki pun bai samla ki ba pet ep but pi de wen kita ki kena samla ki ba ki briu ki kena samla ki wei pat ki look up mo long ki pet khamat ba ti ngang
nganget ba ke ka ba mi na ka shuntur ka jong pi ru kan long ka jing ai men se mi ki ti shikantin arkantin ke ka khubor ka ba pikwa ban ai shikini ki kena samla mo doktor ki kena samla ki ba don ka jing angnut ka dream ka ni ka jing pos new ka jing im ka jong ki don tang ita iwe jing pos new tang ba ita ro im od long ken kin le kum nu ki ba kum kita kawai kalong ni kam judan kata kabam urlang kawai gade ba pihap up ya kapor jong pi ndai baro ki sentiu ki mi ka jo kapor ki pho ka jo kapor kim ju pho ra ka jo kapor u peru sentiu wave sentiu no wave sentiu ki bun ki ba pho ki ba ki we ki bor ku mu cherry blossom u tu pho tang han tagi winter ho november timut ki we ki ding ro ki pho ki we ki por timut kadan kapor la ka jong tang ba ka we pat kalong ba ki pho bet timut la daslam dam slap hadin dala dehi kapor jong ki pho hi da kami singi kin dari ban pho ki pho ti ka jing mut nang ta kalong ba kin bun ba ki jing e ki ba kin sham shukan kin da bun palat ani bam la nyo hi ki jing e le te pen pet ko menga man tar pen i thrai i sup ba tang ba shanu ki jing e ki la bun ha te na kata kam di tang da kata jing e ru hap ban sacrifice ya ka e ba phikwa shisha phi hap hi ban the bet ko wi gri ban hap shu the ben yat bi chakmat lada kat bajaru yat bi chakmat wat kelet ya kata kathong yo i bitang ya kathong tam kan dan hang te temut lada jak e ke ru lada wan nang ni ru bawan ban puntut ru piat bi nang ni ki pat mdei ban ju dei ban du jingkermen temut piat bi hang te khmat lada damde menta ski ru damde din sans nam ru damde hadin post nam damde hadin kat sans nam ru hagawik ski pen poi yang te lada piat suki kat ba piat suki da pi ur pi yeng biang pia biang hang ta ti pen poi bi ka thong kata ngala ban ya thong kata ti kala long sha ka jing ai jing mut ka ba so hun shi sha ken doktor na pi ti kin dia doktor mo gin second dia gin chung ka por ka jong pi ni kwa ban tip ba hakani ka jing ya len ti ka jong pi ko pi ong pi ken do ki jing e ko pi ru de spet im ba ka jing im ka biang lo na dong shidong haba pi ken do kini ki jing e bat ka kumbangi i pa kani ki jing im ka jong pi ka long pun kam ba pia ban bentai kini ki por ka jong pi but ho da do ko basang pila o mene ka discipline ha ban nang ban bentai la ki por handi ting ka jong long brio ko don hi ka tu ka jing pentut nang ne nang tai pili aku no ka por but la ha to sa kani ko ki jing kli doktor ngan bu pen lawan ka ta ka jing tre jing ta ka jong pi thai pi luat mo pi dang deu brio dang deu brio betul sih ti kum nu pada pi reset ya ladi kum nu pada pi wan pai biang pada sa ka ban pen klang pat ya ladi kawe kalau ngom ni ma hakapor kajing that kan don bet adu shuken menta dam litre ru kajing that kan don bet kajing sngo kajing jaitu kadon me kajing jaitu lada ngalit tre menta sing am litre ngada don boro sis ngi hiang ngan jaitu kawe kalong ba lada jaitu kat ba jaitu ne wat pen ngap kawai beri ba syukir juang ada kan ka ketian parang ki ong show up tang man supai hang tu dan kata ka jingkang ngani kata syuken mentaru kum ngan ong pi kum sha por bedang sedang modeling ru kidon ki por bangampat nang pat nang nya kali pat nang nya ngani kata bompat dan pisah ru man lit ya ka kum basketball man lit sha jaka practice ru pat dan pisah man lit ka taksi ru ngamare da ka kejat kam judan kata ka jingkang man ong ban jai tu no bapet man ai long kam judan gadau kan dan bet tambah kawai pat hab ya bisa kamat kan to ti lai sorry doktor but doktor ke ki briu bapet ye kini ke program ki na sama lagi bapet kini ke program lagi ki pet nanda ka sngi ni ki pet hadin san shi post nem ke ka ba pi kwa lagi ki ken mau ye pi ke ka ba ki ken mau shi phang jong pi tang kajing so tho lam kajing trishtam but bom juga fam ti sho bangin penkut ini ke program mo doktor shikentin akentin ka ka kubor ka ba pi kwa bana ai ki kena samla ki ba pet ya kani ke program ka bang message ma kwa ban ai ka long ba mjude ban klet yuble nang ta de kawai ban hab banum sarong banum give up ban long
ban pentesta be yakam ban de it yakam man le ro mde tang ban shupen le tang man de it yakam ban nice ngap kinu ki bru ki badan ban ong pi op phnum la kawai ka thong jong pi ban chukan ma be phin sa poi ha ta ka thong phin sa phin job be kata phin job be la da pi yat be ta kalen ti la phin san sin ru sin kala man chim sam snam kala man chim post nam kala man chim khat sam snam kala man chim ar post nam ru tamba phin poi pat ka thong la ka e kat ba ka e ru la da dan hi ka jing man phila be man poi ti kata in message Dah, aku boleh sebut doktor, bat ngangit ba ka lalong kata ka kubor kata ka message kepada Syairu kata-kata ba lalong ka kubor ke bala Aiman Sim ke ba dungeon mut ka kubor ke ba kitchen mut na ka bentaki kun samla ki jongi ti parlong ngila poi sa kabukut jong kani ka program bat ho sa sisin pat ku boleh sebut ya ki bepek kani ka program bat sa sisin ngi kit wiang ya I doktor I bala pelat por ban ya sam lang bat ngi ya ka jingi identity ka jong I bat ya ka kubor ka ba Aiman Sim ba pinnang e ki saprang pinnum give up mo baki ong ka tin pareng ba wat la de ki pi Syam mi kinu ki jeng ki rai dama ka jeng im ka jong pin rai pin ne tur saprang ban poi sa ka thong ti perlong dong pe ki be kini ke program ngin se kindo pat bat pi ha ka wei ka pat ka jaka de ki wei pat ki khana ti tat hadu ka ta ka por mangai imi ka dalis yau im ngai ku ble pi baro ki nong pe ki jong I ku ble spon